Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Ngut ki Nongbylla berkentup bi uba Shining Star so syang sapos nam karta nagashnong marang jaido usamla alpha snong kse khat news nam karta nagashnong marang jaido Albert Lingkhoi arupras nam nagashnong nongsle bad uprang runtong arhusnam nagashnong mauklam nong bending kilapoi hospital namar ga Jingkem pang ka Kynsan hadian bekila bam yu we ni ki chhur khlaw basuba longbi barashat lang bad usla phandiang bad ukliar sokrat katkum katalong khubor bele lum le thu bakati ge jingja kalaja ka khatlai tarik jimmang katba ki te ki Ngut ki dangdon ha jaka bella lajong haki than maulan kashnong badan marjan bad ka than langpi shu lo ongru bahadian bakila kempang jur lapin kit no eki mar sha civil hospital nongstoin banyo ek jingsumar ka babyang kite ki Ngut ki breu ki belangat ha te jingja kle thu bakilet ban trei bella shna pipe ha te jaka bat baro ki don Ngut bakenthop yu driver balalait nagari jingja bat kilo ong banamar baka beneng kaslap baro kileri islap hapo kajaka basher dara nangta hadian balarang uslap kila kre banit trebyang hindai uwe naki ubala thangan ulanang bamjano katba ki Ngut naki kila le treshwa namar bakim pat sngouthan le thuru bahakapor bakimut bamja kila shat hi gi chhur khlaw ki balong ban bam kum uslap handiang bat ukliar sokrat hindai uwe naki nong trei ulawan ra ay uwe uchhur khlaw basubalong bi yakba uladap kho snap lupa bat ulong ru ba ulong ban bam namar mau ula shat bam kum yu te uchhur kum ta kile shat lang kile thuru ba kile dap bam ja baro Ngut kila sedang smuthu e ka jingshitom dak bak tha ka khli bat kenroi pre bat sedang ka beria ki khmat shu ula ongru ba suki ki kyu sakamet bat kenroi pre byang bat hadu bandaring tersan saki kjat hadu bamla ya chu